meghalayapost.news. Haba kren ha ka jingïalang ban pynskhem ïa ki nongkitkam ba thymmai ka Federation of Khasi Jaintia and Garo Peoples, FKJGP, Umling Circle, u samla Khrawkupar Nongsiej ba dei Chief Organizing Secretary ka seng kmie, kum kongsan u la pynpaw ka jingsngewkmen kaba khraw ban ïohi ba ki samla ki kloi ban shakri ïa ka jaitbynriew lyngba ka seng FKJGP. Hynrei ha kawei ka liang u la pynpaw ïa ka jingsngewkhia kaba jur namar ka jingdon ki nongshun kiba wan ban hiar thma ïa ki samla ka jaitbynriew da u drugs. Bad kum ka seng kan ym shong thait ban teh lakam bad ban hikai ïa ki samla ban long kiba don akor ban kiar na katei ka jingdih ba pyntroiñ ïa ka met bad ka jaitbynriew. Ha katei ka jingïalang ban pynskhem ïa ki nongïalam ka Umling Circle la sakhi ruh da ka jingdon lang samla Warzilino Lyngdoh, Office Secretary ka seng kmie, ki nongïalam ka FKJGP North Khasi Hills District, naduh Bah Lewista Lyngdoh, President, Bah Lumlang Mawnai, samla Gabriel Sun, samla Kitborlang Suting bad kiwei kiwei. Ki nongïalam ba thymmai ka FKJGP Umling Circle ki kynthup ïa u samla Banroi Wahlang kum President, Carnelos Lyngdoh, Senior Vice President, Shemphang Wahlang, Vice President, Precious Syiem, General Secretary bad kiwei kiwei. Bad ïa kitei ki nongkitkam ba thymmai na ka bynta ka samoi treikam jong u snem 2025 haduh 2028 la pynskhem na u samla Khrawkupar Nongsiej ba dei Chief Organizing Secretary ka FKJGP seng kmie. Ban shakri na ka bynta ka imlang sahlang hapoh ka Bri u Hynñiewtrep bad ban leh shibun ki issue haba ïadei bad ka imlang sahlang bad khamtam ban im ïa ka ri bad ka jaitbynriew hapoh ka Bri u Hynñiewtrep bad hapoh ka jylla Meghalaya. Bad nga sngew ban ong ba ka seng FKJGP kam dei shuh ka seng kaba rim, kam dei shuh ka seng kaba thymmai, sorry. Ka dei ka seng kaba la rim bha, kaba ki nongïalam napoh central ki leit ki wan, dei kum ba ong ka nongrim jong ka seng ka sah ka jur. Hynrei na kawei ka por sha kawei ka por ka jingpynthymmai ka jingshim ïa ki nongïalam ka don. Hynrei ki nongklet pat ïa ka issue jong ka seng bad ïa ka issue jong ka jaitbynriew ban pyntlun na kawei ka por sha kawei ka por. Nga sngew ban ong ba hangne kum ki dkhot jong ka seng kiba la rai ba ban pynïasoh ïa ka seng bad kan ym long tang ba ki shong ki kti ban long tang ki dkhot jong ka seng. Hynrei phin hap pynphriang ïa ka jabieng ka jong ki ban pyntlun ïa ka kam jong ka seng kum ki nongïalam bad kum ki dkhot kiba pura jong ka seng. Na kawei ka por sha kawei ka por bun ki issue ki pyrshang ban ïakren hapoh ki area hapoh ki thaiñ ki jong ngi, khamtam hapoh ka Umling Circle. Bad naduh ka por kaba mynshuwa kaba nga nga bat present leh shibun ki issue. Te nga kyrmen skhem ba ha ka por kaba ma phi kum ki nongïalam kiba thymmai phin sa pyntlun ïa ka seng jong ka Umling Circle ban pynstet bad ban ïaleh na kawei ka por sha kawei ka por ban ïoh ïa ka issue jong ka jaitbynriew khamtam ha kane ka dong ka thaiñ ka jong ngi. Tang ka nongtrei ïa ki kam haba ïadei na ka bynta ka circle ryngkat bad ka jingtrei jong phi na ka bynta ka district bad na ka bynta ki kam jong ka central body haba ïadei ki dong ki issue ba issue na ka liang ka seng. Na ka liang ka jong nga shuwa ban pynshai jingmut tang ïa shi kyntien ar kyntien haba ïadei bad ki thaiñ ki jong ngi shane sha ki Byrnihat Circle bad ka Umling Circle, phin long shisha kita ki riew ban pynman na ka bynta ka jingjyllei bad ka jingkyrni jong ki khun samla ki jong ngi kiba la ngop ha ki drugs, kiba la ngop ha ki jingpyndih pynpulai, kiba la shem ïa kiei kiei ki longïing ki longsem kiba la pynduh thiah pynduh dem. Phi dei ban long kum ki khun samla kiba la pynwen ïa ka jingpang kaba don ha kine ki ar tylli lai tylli circle kiba don hapoh ka thaiñ kane kaba ka jing. Ngam don namar ka Umling bad ka Byrnihat Circle nga i shisha ka jaka kaba nga la im bad ka la im ba ngan peit. Namar ba la ngi ïa ki miet ki miong ba ngi la don ka jingma bad ka jingtieng namar ka jingtieng bad ka jingpang. Ko ki khun samla, phi don da ka met kaba shait kaba khlaiñ, phi don da ka lynti kaba ïaid kaba ïaid beit ïaid lynti. Sngewbha ïalam lem ïa kito kiba la kyrni bad kiba la dih ïa u drugs bad kiba la pyntriem ïa lade ba kin lait lem kumba lait ma nga ma phi na u drugs. Pyni lynti lem ïa ki, pyni lynti lem ïa ki. khnang ba kin lait na kano kano ka jingeh, ka jingjynjar jong ka ïing ka sem ka jong ngi. Shi kyndeng ar kyndeng na ka liang ka jong nga, nga kwah ban pynshai, haba nga wan sha Umling Circle, nga ïohi shisha ki khun samla ki bun kiba trei ki kam la jong la jong. La ki la jong, la ki kam, la ki jong ki jong ki kam. Hynrei da pyllait bha na khyndiat, haba phin rat dyngkhong na ïa u drugs na kane ka shnong bad na kane ka thaiñ ka jong phi. Mynshuwa ka seng ka seng, ha kaba la buh ïa ka motto jong ka seng kaba ong Mission to Change. Kata ka thong ka wanrah ïa ka jingkylla. La pyrkhat ba kine lai tylli kiei kiei, kata la pyrkhat ïa seng kane ka wanrah ïa ka jingkylla. Ha ka imlang sahlang, kaba long social change, kaba ar, ka ïoh ka kot, environmental change, bad kaba lai, synshar khadar, political change. Te ha kane ka sngi nga sngew, kane ka sngi ba sah kynmaw, khamtam ïa ka Umling Circle, ba ïa ki nongïalam, ki nongkitkam ka jong ka, ha kaba ïoh ïa ki nongkitkam jong kane ka samoi 2025 haduh 2028. Nga sngew ban kren ha kane ka sngi, tang ban kyntu kynpham bad jingsneng jingkraw ïa phi khamtam ïa ka jinglong kum nongïalam. Ka jinglong ban long nongïalam, ym dei ban long ba sarong, hynrei pat ka dei ban sngewthuh ïa ka kamram ban long nongïalam, ka dei ban shim ka jingkitkhlieh, ban kit ban bah lang ïa ka lyngkor ba ka shnong ka thaw ka jong phi ka ïakynduh, bad khamtam ka ri ka jaitbynriew ka jong ngi ka ïakynduh. Hooid, ngi sngewthuh ba na ka por sha ka por ngi ju kren ha ka seng ba ngi ju ong ruh kam myntoi ïa ki samla ban wan ban pynïasoh ne ban trei hapoh ka seng lada ym don ka jingkitkhlieh shuwa na la jong ka ïing. Namar ngi sngewthuh ba lada ym don ka jingkitkhlieh na la ïing, ka long leh na lei. Namar ngi lah, namar ngi sngewthuh ba ki paia jong ka jaitbynriew ka dei hi ka longïing ka longsem. Kumta ngi donkam ba ki samla ki dei ban don ka jingkitkhlieh shuwa napoh ka ïing. Ngi sngew dei ban sngewthuh kum nongïalam kumno ba kane ka rukom im ka jong ngi kaba mynta ka dei, ba kane ka por kaba ngi trei mynta ka dei ban shu shim kylliang na ki pateng ban sa wan. Kaei kaba ngi leh, kaei kaba ngi trei, kaei kaba ngi pyndep ïa ka kamram ka dei ban saiñdur ïa ka pateng ban sa wan. Kaei ba ngi leh na ka por sha ka por ka seng. Hooid ngi sngewthuh, ngi ju kren na ka por sha ka por. Man kat shaba leit ngi sngew ba kane ka jingkyrbi jong u drugs ka long kaba shyrkhei. Hynrei ngi dei ban sngewthuh ruh pat ba ka dei ka jingthep thma kaba jar jar jong ki nongshun jong ka jaitbynriew. Namar ngi sngewthuh ba ki khun samla jong ngi ki long kiba trei shitom. Ngi sngewthuh ki khun samla jong ngi ki dei kiba shlur. Dei na kane ka daw ba ki briew ba naba ki kwah ban pynjot ïa ka jaitbynriew jong ngi, ki pynrung ïa kiei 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 ba pyntlot ïa ki khun samla jong ngi ha kane ka por ba mynta. Bun bah ki issue lehse ka dei ban pyndep bad ki bun bah ba ngim pat lah ban urlong. Kaba kham kongsan kawei ka dei ka ILP, ka border issue, bad dei na kane ka daw donkam ïa phi ki samla ban ïa aware, bad nga ngeit ba ym dei ban kut tang hangne, ba nga ngeit ruh ba phin dang mih nangne, phin leit shuh ban ïa aware sha kiwei pat ki para samla ban wan pynïasoh sha ka seng. Kam pher ba dei FKJGP, kam pher ba dei KSU. Kaba ngi dei ban ïa aware ki samla ban sngewthuh ban ïeng ban ïaleh ban ïada ïa ka ri bad ka jaitbynriew baroh kawei. MeghalayaPost.news.